Wat la ka sorkar jylla kam pat pynbna lano ka election MDC kan long ha KHADC kumjuh ruh ha JHADC, hynrei ki tyllong khubor ba la ïoh lum ki ïathuh ba kin don bun ki MDC khamtam na Ri Lum Khasi kiba la don mynta ha ka jingartatien ba kin mih ïakhun biang ha kane ka election MDC kaban sa long. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba ki don bun ki daw kiba long ki daw ba kine ki MDC kin shim noh da katei ka rukom pyrkhat ban kynran dien. Kumba long haduh mynta hi ki don lai ngut, hynrei ym pat lah ban pyntip ba kane ka lah ban nang kiew lane ka lah ban nang hiar ruh. Haba pyrshang ban tih bniah ïa ka daw tynrai, la ïoh jingtip ruh ba ka jingkylla kynsan ka saiñ pathai hi ka dei kawei na ki daw ba nalor kiwei pat ki daw shimet jong ki. La ïoh jingtip ruh ba ar ngut na kitei ki dei na kajuh ka party bad uwei pat na kawei ka party. Kaba kham pala ka long ruh ba wat ki nongïalam jong ka party ki la dep tip ïa kane ka jingthmu jong kitei ki MDC tang ba ki dang sngap jar jar. Uwei na ki nongïalam party u la ong, ngi la bna ïa kane tang ba ngim pat lah ban ong ei ei, namar ïoh kine kiei kiei kin kylla biang hadien ba la pynbna ïa ki election MDC. Ha kawei pat ka khubor la ïoh jingtip ruh ba kin don ki MDC ba mynta kiba lah ban phet seng noh shuwa ki election. Kine ki MDC ki ap beit sa tang ka por kaba biang ban kynthih noh sha kawei pat ka party. Tang ba la ïoh jingtip pat ba kine ki MDC wat la ki thmu ban kyntip siang noh, hynrei kam pat don kano kano ka jingpynthikna ba kin ïoh tiket ban aireng ha ki election kaban sa long. Nang shen la pynsaphriang ruh ki khubor ba don ki MDC kiba sdang ban wad constituency noh shawei na ka bynta kane ki election. Tang ba ïa kane ym pat lah satia ban pynthikna, namar na ka liang jong kine ki MDC bad ruh ki nongïalam jong kitei ki party kim shym la treh satia ban kren ei ei halor kane ka bynta. Tang ba ym lah pat pyntip ba katei ka sienjam ba kitei ki MDC kin shim ïoh ka dei tang ban pynpeit ïa ka jingsngew ki paidbah ha ki constituency, la ki dang kwah ne kim kwah shuh ba kin mih aireng biang ha kane ka election ban wan.